Saya sienpat ni piang sngewbha. Ya bis kini ke program WAN BAN MANE. Ngam artitin. Kini ke program lingba ke Good News TV. Kalalong ke jingkerku yang hilang baro. Haka bang hilang. Man sedang ya ki sngi ki jongi. Da kini jingpuson lyngkot. Ki belong ke iarap. Ya ke bantai ya ke jinglong jingim Kristan ke jongi. Kebentan Ka Ktien ke U Blei. Kebangan yalam jingmut. Yang ini kini ke step. Kalong naga gospel kat kumu Ïoannis. Kalong ke bakat saw. Dikot kat pra kat kendai. Ki Ktien ki baong kumni. Ngam ino kun swet ya pi. Ngan wan pat bat pi. Setang shibit arbit di kata ke pertai kan om yok mi syu yanga. Henrei pi pin yok mi yanga. Namar banganga im piru pin yo im. Ki Ktien ki ba shon ke jingmut jonga kilong kituki Ktien ki ba ong ngam ino kun swet ya pi nan wan pat bat pi namar banganga im piru pin yo im kilong da shisha ki Ktien jonga jingkermen let's say nagamenta ki bompat mat ya ka jinglong kun swet ka ban soto ya ka jingkhia ne ka jingpankhia jong ka Ktien kun swet. Sya yang agni ka por bangan ringdur kat bala isne. Bunsen ni sngo ba ya ukpa laju penya Syiem ya urishot. Kiong ukpa ulang urishot ka yeng. Lada uta urishot uklem no kata ka jingthei ka sinjor. Bat kam scam show. Udon we urang ba uba persyang ban ringdur ya ka jingmut sapang ka kemi. Bat habau persyang ban batai ka ka kemi. Wong ka kemi kalong kum ka tnu. Ka ba kedup ya ki khon. Ka ba ai ka jing tengen. Ka ba ai ka jing besar ka jing pejak ya ki khon. Bat habang perkat kumta kaya lam jingmut yang ya ka kemi siar. Bat ni juyo haba ka kemi siar kaya lam lang bagi khun siar. Haba don menu betul sejan ke bakni ka kemi siar kele kiju piar ki tap nyang bat kitu ki khun siar ki wan ya ka ban ri tengen hapo jongka. Bat hangta ka don ka jing ai. Hangta ka don ka jing sngai. Hangta ka don ru ka jing scam. Bat habang perkat kumni. Ngaong ba kini kide kidur kiba biang ba ban batai syapang lene bengin sungtu syapang ukpa bat kekemi. Bat ngamudur. Lada ta urishot la kalem no. Lada ngamudur ya kata ketunum lalit no. Kabamut ba kata ke jingthei kalalong expose. Kalalayut kedar-dadar. Bat haba jakum ta ke ke bangi sungtu. Haba jakum ta ka bangi sungtu kalong ba ni duno ya ke jing sung scam. Ni duno ya ke jing yada. Ni duno ya ke jing sung shngai. Haba ngi du ya kini ki ni sungtu ya ke jing long konswet. Haba ngi duno ya ke jing sung scam. Ni duno ya ke jing yada. Ni duno ya ke jing sung shngai. Hangta bangi sungtu bangi long konswet. Bat abangi long konswet kumta. Mynsiem ba kindon katu kat ni teli ki ban wan ya kaban tenra yangi. Bat kita kalong ke jing no mynsiem ke jing kerdo jing kermen bat ke jing snusha ino marwe. Hakini ki sngi habangi puli lingba ki kot kubor bangi yo ke jinglong jingman jong ke imlang salang ni don shibun ki jing perkat ke jing perkat ke jongi ke long ba kumno ngin pin he pin san ya laki khun haba kum kani kapor
lani kumno kini ki samla ki jongi kin yat lenti hakani ki por ki bansawan hapdeng jong kata ka jingbom tikna bat bun sien kai gi bangi I kalong ba hapdeng kita ki jing no mynsiem hapdeng jing du jing kermen hapdeng ki jing bom smo shngan niyo I ba ki samla ki jongi ki kun ki jongi ki ngat aki ki bang ngimla ban iarap yaki poi shudu uput bagi dekat yala ke jong ke jingim habakum ke ni ke por ngasau ba kini ki Kintien ki putra Jisu wong ngam ino kun swet yapi namar banganga im piru pinyo im ngam kun swet yapi namar banganga im piru pinyo im katon ketu ke jingrai kaba Nyo snow ba kabala tau di ki ar ngut ki sikurin ubil ba ka gloria kita ke jingruai ke kyrteng because he lives ba kani ke jingruai kaba sautanat adu kata kat adu bau snem khakandai spa nyupsa kala yo ya kata kanam kum ka best gospel music of the year ladi kata ka jingruai gospel kaba sngoten atam house nem khakandai spa nyopusau para ba keliyo bilgita sepang kai kaba pelong yu bon tawi kini jingruai bilgita ula jubab kumni haka interview kaba keliyo bon la itu wong ba ngal tawi kini jingruai ka por ba ka kurim go jonga kadang pun yang nu kun ujongi para ka por long ba ni dap da sung jing sung no mynsiem ni dap da jing sung du jing kermen namar ba habangi pech segene ke portai ni iba ki don shibun ki ba pelong yang iba bu jing kli kumnungin walam yang nu kun jongi hapadeng ke komuni ke portai namar ka por hakba kata katma Vietnam ka tang ya kata ke por hakba ka ri Amerika kai dan benta kadai ru ka por ka bakan ka drugs ka sapriang keleng ha kari Amerika ka por but kadai ru kata ka por ha ka ba ka don kata ka theory ka ba ong God is dead and U Blei ulayap ti wong habang perkat kumta ka don kijing pasiaw ka bala wan ha ki dindong skor ki jonga but kata kijing pensno ki la penrung sendan ha ki Kintien jeng kijing ruai but kita ki Kintien ki long kumni how sweet to hold our newborn baby and feel the pride and joy he gives. But better still, the calm assurance that this child can face uncertain days because Christ lives. Katnu galong ka mas ngotiang, katnu galong ka mas ngotunat, bangin yo ban kudup yeni kulung, ha kikti ki jongi, bat ngin don kata ka jingsong sarong ka jingsong kemen, kabelong lem kikme kikipa, habaki bat kikun. Ni doni kita kijing song kemen kijing song sarong andrei ka ba kam song tenat kalong kata kijing song scam ba uniu kun jongi un ya kendu ya ka bam tikna haga jingim ka ju haga singi ban sawan namar ba ya kendu ika ba haga jing don rengkat ka jong U Khrist namar ba U Khrist U im to ai bengiru in la ban sno haga ta ka ju ka jing song scam ba namar U Khrist U im ngaru ngan im namar ba U Khrist U im hakini ki kon jongi rukin im kata ka jing song scam ka bangi day ban sut halade halgi kon bat ha kini ki pateng ki ba menta bat kam kong san ka bangi sut ki kalong ba wat shua ya ki himau blai bat ya ka hok ka jong bat ya baro on sa island tam U Blei na ka benta ka buram jong amen dong ini Dubai. U Blei ba krau ba isnai e. Nyai ngu yemeni ni por king ko pa. Abdeng kini ki por ki ba king ko tribe e. Habang ipai si Ka Ktien ke jong making ko pa. O Ka Ktien ke jong making ko tribe e. Ka donyi kita ke kular scam king ko pa e. O kita ke kular scam ka long ba. Meme im. Kumta niru nginyo im. Pat ba me bolong Blei nong tau jongi. Minum ino kun swet yangi, men ri men da men sumar sukher yangi, men yad men kat bat ngi.
patrai iarap boringi ba ngin la king ko trai be pan penjan yaladi sheme ubolong utenrai jong ke jingim trai ngilongi tenat pat memelong ding sawai trai iarap ingi bengila pan pensno pat me pat bengila pan sngau iki jingdewai ki jingi na bengi ngo ngidem ngipan bengi kerpan haga kyrteng jong trai no penimi Jesus Christ. Amen.